Hello paralok, mynta ngan wanrah biang ïa phi ïa kawei ka stove bad kata ka dei ka gel stove. Ha kane ka stove phim donkam ban leh da ka light, phim donkam ban leh da ka gas, phim donkam ban leh da ki ding, hynrei tang da iwei i gel phi lah ban thang bad pynmeh ïa kane ka stove. To ngin ïa peit mynta. Te paralok, hangne ngan pyni ïa phi ïa kine ki tiar kiba kham thymmai shuh shuh. Phi lah ban thied da kaba single bad phi lah ruh ban thied da kaba double, kaba don ar tylli tang kawei ka jingshet. Te hangne ngan pyni ïa phi, ngan ong ïa phi balei ba kan kham safe. Namar hangne ym donkam gas, ym donkam light, ym donkam ding, hynrei ngi donkam tang uwei u jait tiar. Ngan sa pyni ïa phi mynta, peit. Une ha u bilor u dei u gel. Te ka dor jong une u gel ka long beit tang 150 tyngka ha ka shi klong. Mynta ngan plit ïa une u gel. Peit, ngan tong mynta kumba shi shamoit ar shamoit ei ei ngan thep hangne, peit, phi ïohi. Te phi em, nga la tong tu. Te hadien ba nga la dep tong ïa kane, nga shim ka jingpruid kein. Nga shim iwei i jingpruid bad ngan sa pyrshang ban thang hangne. Phin sa peit, phi ïohi ne em ba ka don jingthaba ne em hangne, peit. Don jingthaba ne em, phim ïohi bha. Ngan pynlip ïa ka light mynta, peit. La pynlip ïa ka light, phi la ïohi em ka khlaiñ bha. Peit, hangne ka mut dang kham khlaiñ shibun kane ban ïa ka gas. Peit. Sbak, la meh, ïohi. Te mynta ngan try kein hangne ban shet jingshet, ngan shet kum u ja. Peit mo. Peit, ka la meh, peit hangtu. Tang shiphang ka la ih lada nga shet ja hangne. Na kata ka daw nga ong ïa phi ka kham safe shibun kane ban ïa ka gas, ban ïa ka light. Ki ding lei te nai ong, namar ki ding mynta ngi la jynjar bha ban ïoh ding. Peit, ka thaba bha. Lada ngi pynlip ïa ka light, lada ngi pynmeh ïa ka light, kan ym thaba kumne namar ba phin ym lah ban ïohi namar ba kane ka ding ka long tang kum ka kynja jynhaw. Ka suk bha em da phi peit. Te peit paralok. Phi ïohi, ka meh ka rhem ha, phi ïohi em. Te kane pat ka dei ka double kein kane. Hangne kawei phi lah ban shet jhur, hangne pat phi lah ban shet da ka ja. Lada phi donkam kyrkieh ban leit jingleit em, shiliang phin shet jingtah, shiliang phin shet ja. Ha kajuh ka por kin ih, mar shu phi la bam, phi la leit jingleit, la aram ha, peit. Hangne ruh mynta ngan thep, phi ïohi. Ngan thep hangne da kane ka gel. Nangta hadien kata ngan thep sa hangne, peit, ïohi. Phi em, nga la thep mynta. Te hadien ba nga la thep ïa kane, ngan sa ai da ka ding kein. Ngan kynthah da jingput tok. Peit, ngan pyni ïa phi mo, peit. Peit tok, tang kumtu la long, peit, la meh ding, phi ïohi em. Peit, hangtu la meh ding em. Ngan pynlip ïa ka light mynta, ïohi. Oh, wow. Ate, khlaiñ bha em. Ban ïa ka gas dang lah shibun kane. Aram ruh ka aram, mynta ka gas ka poi da ki hajar, hynrei lada phi thang da kane pat tang 150 tyngka shi klong une. Kam dei kaba rem. Ïa ka jinglut ngin ym lah ban ong, ka shong ha ka jingpyndonkam jong phi. Peit, hangne mynta kawei ka khiew nga shet ja. Kawei pat ka khiew nga pyndonkam ban shet jhur. Peit, ïohi. Da phi pynlip ïa ka light shai bha em. Peit, khlaiñ bha kane. Long thik kum ka gas. Peit. Wow. Peit. Ym dei ba nga thok ïa phi, phi la ïohi hi da la ki jong ki khmat, peit, phi ïohi em. Ka ding ka la meh. Te ka pynsuk ïa phi ban shet jingshet. Shu buh mynta phi kwah ban shet ha kynja restaurant, phi kwah ban shet hapoh kamra shongkai, ha kamra thiah. Ka tdem kam don shuh. Peit, por ba nga pynlip nga shu leh kumne, ïohi. Suk bha em, shu buh tok ïa tu la lip. La lip ka ding, peit, kam don ei shuh, peit. Mynta hangtu ruh ngan ai beit tok. Peit, ïohi em. Peit. Ka ding ka la lip. Ka la dep lip ka ding. Khnang ba phin tip, namar ïoh lehse phi ong bym pat lip. Peit, ha ïa tu phi ïohi em, peit, hangne ka la lip. Hatu kawei pat ka dang meh. Namar te kawei ka dang meh, nga dang plie. Hangne pat nga la tap da u jingtap, ka mut ka la lip kein. Te ngan shu pynkynmaw ïa phi une u gel. Une u gel u dei beit tang 150 tyngka shi bilor hangne. Ba tad, ym dei uba rem. Mynta phin leit thied ïa ka gas kan poi da kumno kumno da ki hajar hajar. 700, 800, 1000 lehse, namar ngam pat ju pyndonkam gas mo. Tang ma nga tharai katta hi ka dor. Te ki ding ruh ki rem. Hynrei mynta phi thang na kane ka aram bha. Na kata ka daw nga ong ïa phi ban save ïa ka mariang, phin pyndonkam da une, ka mut ka long kaei kaei kaba suk bad kaba pynjem na bynta jong phi, khamtam ïa kito kiba duna ha ka ïoh ka kot. Te ïa une u gel lehse phi ïa lyngngoh, naei ngan ïoh ïa une u gel. Ïa une u gel ynda phi la lut, Phi shu contact beit ha u number uba ngi la buh ha kane ka screen lane ha ka por ba phi leit thied phin ong lypa hangno ngan ïoh ïa une, ki la batai lypa ïa phi. Tang shu lut une u gel kaba mut ba phi ruh shu contact beit ha utu u number phi la ïoh beit, wat khuslai. Peit kine ruh ki long kiba skhem bha, kine ki stove ruh phi ïohi em, peit, peit. Te paralok sa leh kumta, lada phi donkam sa phone sa contact ïa ngi ha kine ki number kiba la buh hapoh ka description.